tenga kwa banyak pusat lang berpihak ni kasni mo ke Good Friday. Ke Good Friday ke day ke jingken mau ke jongi ya ke jingyap bat ke jingsha ashtom ujisu hagi arhajas nem menshwa. Ujisu hakani kasni uterwa yala ke jong ke jing em na ke benta ke jongi iwei bat iwei. Kani ke day kasni bangin pesan ya ke jingyap bakating sha shitom ujisu bat kadai kasni ru na kabanta ka chongi iwei pat iwei bangin phaidien yala ka jing em bat ban raikot ban kala ka pamut kasni sha jing et omdei than ha ka bam ka di henrei khamtam ya ka jinglong pop ka chongi baro ujisu menta kasni umab ikito ki brio baro ki ba la le ben ki bala pen shitom yu ki bala sa yu but na lol ka dim khna u ang ko pa to mab ki na ba kim tep ya ke ei ka ba ki le ngan ong sesien na lol ka dim khna u ang ko pa to mab ki na ba kim tep ya ke ei ka ba ki la le halol kading pna ujisu umab ya unong to bakla ka bamut bat ukulal ya u ya ka beneng ka paradise ka bapen pau pa hakmat ublei omdan kano ka ba omla bane bat ya unong to ujisu umab ka pashat jingmut yanga ya phi iwei pat iwei baladang ilong katno ka jing em ka jongi henrei idei ban kloy ban kala ka bamut na ba ublei ulang ubala isin ay na kamenta jungi menta kadai kasni bangin pusan kolong kami long kapa samla khna baro ki badon hangni ba hatu ni kloy ne em ban kala ka bamut bat bangin phai sha ublei haka jing em go jongi hatu ki pop ki bangi ngila pen so si ublei ki bangi la kerni ni kloy ne em ban phai shu ublei bat ban pan bol no ublei ba onya lap bat bangin kala ka bamut minta kasni ujisu ulaba ekading pna kapen kan mau ngiru na ka gospel Matthews kalenong ka basipau ka dukhat ka balai pupra bat lai pukhandai uta ubamba yala kading pna bat ubambot yanga dawa banlong ujonga jar ubatingkai yala ka jingim undo yaka jar ubaphai la ka jingim na kabenta jonga untingkai yaka an police isin uta ubamba yala kading pna but ubam buat yanga dawa banlong ujonga jar batingkai yala kaching em undo yaka jar bapha yala kaching em na kabenta jonga untingkai yaka ko hanmen ko para bien pi ha kaching em jongi ka ba man la kasni ru ni hap ban ba yala ka ding phna but ni don ru yala ki jong ki ding phna jong ka jing em ka jongi ka bangi hap banjai lenti ka paman na kasni kidan sautli ki pon ki bangin ya pusana ka ni kasni ka baning kong ka di ka pop ka sang ka baar ki jing e jing pang jing shitom jing jinjar ka balai ki jing yale ha ka jing em ka basaw ki buan ki ki bangi kendo haka jing em baman kasni ko hanman ko para biye haka ni ka benta ni day ban job ikine baro kumba phi i kani kalan phai shublai pandem yale de wat mudur ba ka ka ba phi phla le ka jing em jong phi ka bala le phi so kumba umdan nanti so kumba ublay unumap shui pi henrei pai hakani ka khlip mat
par shu blai pendem yalade bat raikut yalade ba phna ban kala ka bamut bat weng no ek to ka jing em ka barem jong phi bat na do menta ka singi pins dang ka jing em ka bathan mai ha ka kuteng chang utrai jisu de ha ka ni ka pon ngin sange shipon panginya puson nang hikine baro Vai kipan siao Jisu Mit labat sitan siao Gijun jinyale fin sajam Sudanya fi onum laban pen Inaray nam kasi Wadabang wan kecik penrem Sudan nama di pesan ile Wan kecik di stambar hak ngan pai Nan fai hikmat siao Jisu Mela basni Mela basni tang siao Kijingele ngan sajam Kijingele ngan sajam Sudanya nga Unum laban penop Kung kabalang ngin fai hikmat siao Jisu Basni tang siao Hiju jinyale ngin sajo Sudanya ngi unum laban penop